ngai ngo U Blei baudang ai ngi ni kalat kumni begin yo ya ka ban sha skor Ka Ktien ka khut ka jong parlok be ye ke benta pat na ka kching ke jong Blei ke bangla bu leng ba jun ka por ka long ye ka bangla pensiong nong rem kat kom na ka gospel ka jong Markos kal nong ka ba khat riu na ka khot ke ba sao bat ka phang jong ka jing slok ka long ya umau la Pyntyllun no ya umau la Pyntyllun no habala mudui lam ler yu try jong U Jisu Khrist kam away na u riu bamman bat habala pensitam yu shadu ka jingyap ka bahalor jong ka dingna u Joseph u senran ubari jong try ubana ari mataya ulalek banpan ye kamet ke jong try no pilat bantep haga kper jong u kablong ka jingtep ka bolosnaye ka ha umosiang nang tadi ulasnaye ka jingkang jong ka jingtep ka bada umau ubakrau tion dalala ka sabaton ka Mary ka nong Magdala mat ka Mary ka kami u Jacob bat ka Sonomi kilatiet ye ka jing ubi bikin yo banuan bat pensle ye ka met ka jong try jong U Jisu kumta dang step aga sining kong jong ka tiyo kilawan siya ka jingtep hamar ka bami ka sngi bat kat ba kidang wan lentel lenti kle keren parlok hi uei uban Pyntyllun no yo umau yangi naga jingkang ga jingtep hindrei haba kila poi tiap haga jingtep kila shem penban baya la Pyntyllun no yo to umau ubakrau umau jingkang jong kata ka jingtep ngadan sautli kimat ni binta jong na keni ke benta ka balang kedau na tinggal jong Blei ke benta ka baning kong kalong ladu ke jing baro ikentai haba kelmi nagi jingiaseng jong ki lenter lenti hakat bagi dang yat kali keren isapang kani ka wi kapang kata kalong uei uban Pyntyllun no yo mau wingi naga jingkang jong ka jingtap balai singla penbu hakawi kentien uei uban iarap ban Pyntyllun no engi yo tau mau jong ka jingkang jong ka jingtap lada dan rang ba lani lada dan bayrap ban Pyntyllun yo tu mau bakia mau uba krawe ubolong jingkang jong jingtep kata ga jingra jong ki da ga jing ubi ban pensle kamet ga jong Jisu kan shlong ka baleno ai pinban haba kilapoi haga jingtep ga jong try jong U Jisu kila shem bayau tau mau la Pyntyllun no bagani ka Ktien ka jong Blei ki thu ingi bala Pyntyllun no yau to mau jingkang da ka bor ba krau jong Blei leng ba u angel u try la Pyntyllun no yau to mau bolong mau jingkang jong ka jingtep ka jong try jongi U Jisu Khrist ka benta ka baar ladu ka jingdom baro ki kentei kele kemi len tiru ba onda kinyo bandrung sapo jaga jingtap kinyo i ke jingio kinyo i ke be itriem kalong rukum jo yangi ladang irung shatlio lese ka jingdom katap bat ngin ingiuru bat kalong rukum jo yangi ladangin yat kai ladangin lek kai na gajaka ka boran kilom jingtap ngin sungu ngiu yeladi kamtam lai ha ka por men yong lada ja bengi dei ban ya lingba nani ya lenti lingba jongka lum jingtap ngindan ka jing sungu ngiu ngindan ka jing sungu trem Henry para blok be ye long bahaba kini ki kentei ki lepoi ha ka jingtap ha ba ki rung sepo ki leshan ya ka jingtap ka badap da ka jing sai Kelio i ki angel bagi jangkup ki ba pernai nangta ki angel jong ka jingkman ki i ka jingshai bagi jingbha ke badan hapo
jong ka jingtep ka jong trai jongi U Jisu Khrist. Ka benta ka balai. Ladu ka jingyap. Kini kilai ngot ki kynthei haba kilai banwat lani kilai bisa ka lum jingtep balathia ka jong trai jongi U Jisu kilai banwat U Jisu balayap. Kilai banwat U Jisu uba lasma uyutong. Henry ka gospel ka jong u Lukas kalong ba arpusa ko basan u angel utrai ong balay banwat U buim mapeneng gibayap. U Jisu Khrist u bana Nazareth u bahasa narpna ulam mipat dan syuang ni. Ki kynthei laingot kilaiwat U Jisu u balayap. Ka benta ka basaw. Ladu ka jingar tatin baro. U angel ong hakmi ka jaka ka balabu ya utrai. Hakmi ya ka jaka ka balathia utrai. Pe ka ni ka kli shani ka kejat hangni pensisha bagadi ka jaka ka balapanthia utrai jong U Jisu kan mau tu ka singi ka basana pnah ka balabu ka met ka jong hangni. U angel ulo ong ya kita kilai ngut ki kynthei. Kasaki jong ka jingmi pat ka jong Jisu ka di ka jingtep ka basuda. Bat ka Mary ka nong Magdala ka Mary ka kami ka jong Jacob ba ka Salome. Ki artatien siya pang kata ka jingmi pat ka jong Jisu. La unmi ni unomi. Kidan na peneng jong ka jing artatien. Henry habakum ken ni ke klipmat. Ke jing artatien baro ka badan ha ka jingim jong ki. Kila du kila damno baro. Parlok ba iye. Ha ka jingim ka jong pi pidan ye ki mau ki ba e. Ki mau jong ka jing e. Ki ba pi pisngo ba amdan syu manuru bala ban pengki ne Pyntyllun ye di ki mau jong ka jing e ka jingim ka jong pi. Ki mau jong ka jingdom. Ki ba usaitan ute ukumi pi. Ki mau jong ka jingyap ka bakan jaman sim. Ki bala pelong yi pi ban jingai no U Blei ka ba mi ki sngi bar ki por. Bat ki belong ki mau jong ka jing artatien. Ka ba pi artatien siapang ka jinget ka jong pi ha U Jisu. Pila ju persyang dala di kilat beper kumno ban Pyntyllun lani kumno ban penki yo ni mau jaga jing e kat ba pinang persyang kat ba pinang ban penki u kata unang scam akhot namar kata ling ba jong ka ni ka por badaka ba pi IT la di U Blei ya kata ki mau jong ka jing e ya de ki mau ke ba e aga jing em jong pi ki ba pimla ban penki. Nakapi IT di U Blei. U Blei bau trai Jisu deka bor pa ka jong u. Un Pyntyllun no e de ki mau ki ba e ka jing em ka jong pi. Ba kita ki mau jong ka jing e ki mau jong ka jing ka jing em jong pi. Ki long bala Pyntyllun no daga bor ba ka ba khrau ka jong U Blei u ba em bat ba shisha. U Blei kur hui pi ding ba jong kan ka khubor. Tungi duai. U Blei ngi aingu ime bikin mau ngi. Ye kai ni Ka Ktien ke jong me. Ko kenrat ba bha bi et. Mi bikin mau ngi. Ba de ka bor ba ka jong me ko kenrat. La Pyntyllun no ye ki ma yo mau jong ka jingkhang u mau jong ka jing e. Ka bla bu ye ka jing e. Ye ki ni ki laingot ki kynthei. Ko kenrat bi ngi duai ru iseme ni ka por ko kenrat. Ba don na ding jeki parlok bi et ki ba ki don ye ki mau juga jenge aga jengem jong ki ke ba ki la persyang bun sen ban pengki ban Pyntyllun ni dan mono bala ban pengki ye kita ni ko kenra ngi duai ni por da ka bor ba khrau ga jong me ko kenra bi et men Pyntyllun no ye ki mau ki ba e ki belong ki mau juga jenge aga jengem jong ki pat sisa ko kenra ba ba kin yo kan ko Jisu ban mat ga jing kerhu ga jong me bikin mat kin ko kan rabi et ye ka kamba ka jong me ko kan rabi et ke teng ka jong Jisu gi duai amen.